sa kumba shikanta tam AA kafran pyrshah ia ka senegal hakapor khat arbaje shiteng kai trai kari ka job hakane ka jing lakai jong kafran bat ka senegal don kiper lok ki baong ba ka senegal kan sa khur jem ia ka fran menta kamit Henry don pat ki baong ba ka fran kan sa khur jem ia ka senegal menta kamit namar ba ka fran kala ra ia ka nom job ia ka FIFA World Cup arsnem Henry ka senegal ka klempat ra wat chi sinru ia ka nam job jong ka FIFA World Cup te hato perlok pin saya komen hakane ka video kai try ka ban sa job shibiet hakane ka jingel ka jong kini ki artili kiri ka senegal bat ka fran tela da don na preng jong phi yole se phi kham tip sai kai kari ka ban sa job shibiet ka senegal ne ka fran balle se la da don na preng jong phi ba phi kersian ya kai philaban pen pau hang ne phi kersian ni ka fran ne ka senegal philaban pen pau hang ne bat kubre sibun na kamta ke jing kersian ke jing phianga man kapor ngi sai sempat hakui pat ke video